Bah PS Lyngdoh uwei nagi Samla rangbah ke jylla ulai iathuh biki Kmie kpa kila ut ban Siew ke Bai Skul kaba ki khlem Siew naduh ke por lockdown Haba iakren biki nongthoh khubor mynta sngi ke tarik rymphang Arap Bah PS Lyngdoh uloong bulu leit mi shiki katto katne ki skul kaba ki nongpyniaid skul kila ong lada Kmie ke Bai Skul nagi khynnah lane ke pynduna ke Bai Skul kinamla ban Siew tulop yakino hikai Jingeh ban jadi bagi Kmie kpa ban Siew ke Bai Skul haki benai ba lockdown de ki bun ki Kmie kpa ki balawan ban phone ban message senga ki ong ba singapha se ba ban Arap ban pensnolem se ka sokar bangi Kmie kpa ngi Shem Jingeh sisa ban Siew ki Bai Skul haki por ba lockdown namar ba hadin ba Kmie kpa ki ong komta ngila le ye kenduru pat ki katto katne ki principal jong ki school tingi la tuat jingmut naki ba nakai kadal ba pimla se kan map nam ta ka Bai Skul haki benai ki ba khlem school de nakaliang joki ki school authority ki wang ba ka Shem Jingeh ki ban pelat ka Bai Skul namar ba maki ru ki don kam ban Siew tulop ki no hikai de haba yadai berkata ba ong ban Siew tulop ki no hikai te kum Kmie kpa ki Shem Jingeh pat namar ba ka jing lockdown pat kam dei ba syak khang kherdap tangi ki no hikai po yeng Henry ki Kmie kpa ki ngat ka juga apot ba maki ki syak khang kherdap lang po yeng te kinohikai ki Shem kinohikai ni sotu ba kinohikai ki Shem Jingeh ban yo ka salary lada ki khna school kim Siew ka school fees tambala da perkhadi Kmie kpa pat na kin yo kata ka school fees namar ba ban Siew ka school fees don kam da pisah tika pisah pat kin yo na ka pisah ba maki ru ki shong haying hak tu ki benai ba lockdown maki kham le trail kham le ta te ki babun maki ki bun ki nong blasngi nata ki bun ki banyak taksi menta hapor ba lockdown kan don income te menta ka Shem Jingeh sisa ki te ngilalit ban iakren ngilalit ban iakren dulu bat ki school ngai nakaliang ki school ki ong ba nyimla ban re ka syong pat nakaliang ka sarkar lada ka sarkar ka ipad da kawi ka notification lani kawi ka instruction bakin perkhat nam tak Kmie kpa te ki la ban perkhat de nak ta kadau ke jingwan jongah ni kalong ba yin bu ke jing Kyrpad ya ka government ya khamtam ka education department bahkan baik lane bahkan bishar bini alor kan ni ban dual ke jing tiblem nam ta ki Kmie kpa namar ba ki Kmie kpa ki Shem Jingeh sisa de ni bu ke jing Kyrpad ya ka government baka government kan sngi bahkan perkhat yang sasisin ha bayadai bahkan ni ka jing Siew ya ka Bai Skul ban bayadai bahkan ni ka benta namar ba ki babun ki school menta ki ai da ka warning ki Kmie kpa balada ki Kmie kpa ki mla ban Siew ke Bai Skul hakini haswa ba ka school kan pli lane haswa ba ki khun jo ki kin yo result kemut ki mla ban yo result ni ki mla ban ai promotion ni ki khun jongki te lada ki ong ba ka promotion ka syong lada umyo ka ban Siew ke Bai Skul bat ki namla ban ai promotion de kemut ka long komba ya kata ka ban Q class ban yo promotion ga long komba shoot hit Henry kamdon kanu ka kamdon quality AUM Henry ke jing Kyrpad kalong ba nakaliang jong sarkar tadi ban singau khielem apa yadai ke Jingeh jong Kmie kpa hakum kani kapor namar ba lada ka sarkar kamla ban kemut ba ki Kmie kpa ban se mentah kum kini ki por mar ba kim yo suban namar tang ba kim yo promotion ki khun ki hab ban suwat ram wat sya ban yo ban pendep ka Bai Skul namar ki por lockdown bun Kmie kpa ki ba suwat ram tang ban yo ban di hak tu ki por ba lockdown te mentah andala pli gani ka ban literally kita pat kin bela nam ta ban pendap ya tu ban Siew tu ka bamram hak tu ki benai bala lockdown ni kin bela nam ta ban pendap ya ka Bai Skul namar nakaliang tu ki school ki khandon jingmap ki don ki school ki ba ki secondary school ki hap ka deficit ki upper primary ki la hap ka ad hoc teng ki don ki bala yo ki la dei ki bala yo jingerap masyarakat nomor ki la mix lang bat deficit bat ad hoc bat SSA atau ini adalah government school kan ba ini government edit ka government ka khlem ai kanu ka clarity nam tan Kmie kpa ni ka instruction ka balong shai ka ba kum ki Kmie kpa kim don shu ka jing artatin ka bala shai ki ni ki shu ong ba kin map kum ta ri ka syong pat ka jing penbek jong ki school ti ka jing
kejingwan ang ni kalong ban kentu ka sukar long ba ken abet kanu ka direction ka ba tikana abet ken ka balong ba yaki school kan long hakani kadur yaki kmie kpa kan long hakani kadur ken namar ba